balai gimi buon gejat benriu bat gejat ketian ha ke berthai kane kalong ka jinggeli ka ba e abhaban lam ni syam ya ka jubah ngala persyang ban wat bat ban pule bon ki kot bat ban wat syapang kane Henry ngam syam lalap ya ki nong tho ba kin tho bat batai bnya syapang ka jing pra ba ka jing mi buon gejat benriu ha ke berthai Henry day tang ha ka wei ka kot bangasat pule ngalap ya ka jubab syapang ka jingmi bon ki jai benriu bat ki jai kitian ha ka perthai bat kata ka kot ka banga pule ka dei ka bible umba ka long menta ba ka no ka jai benriu ka em ka ya drengkat ba ka kitian ka telik jongki ki dei na kata ka daw ba la ban itho ba ki dei ki jai benriu ki ba kumta ki ba don ya la ka jong ka kerteng nuksa yangi menta namar bangi kren na ka kitian kasi bat la itu ru yangi da kita ki kasi bat ban persyang wan ra e ke jeng batai lengkot ha ke ni ka video syapang a jing mi bon ki jat ben riu bat ki jat kidien ha ka perthai ka khana ka long kum ni ha ki por men chwa men dang long ka perthai bat ki breu ki dang duna ha ka perthai ha ki to ki por bat ki breu ha ki to ki por ki dang duna ru ka jing start bat ki dang long ru ki ba khoi bat ki ba hak bat ka ktian ba ki keren ru ka don tang ka wei ka jat ktian baro si perthai bat ha kata ka por ki brio ha ka rishinar kila ya perkhat paramaki ban ya tai ka wei ka jing tai ka bajrong ha hadu banda kendu ya ka beneng bat ya kene ka jing tai on tai da ki mau it balathang kane ka jing tai ka long ban pensa na mi la de yo ba ki saprat keleng ha kene ka sla perthai baro ka wei kumta da ka wei ka jingmot kini ki brio baro kila ya rai ya kata ka jingtai bat kata ka jingtrai kala ne khamslan bat kat ba ompat de bantai ya kata ka jingtai ban penkendu hadu habneng hakum kata ka por ublai ulakmi nalaga jong ka khan ya kata ka jingtai bat ulayo I ya kata ka jingtai bat ulaang hakmi kilong tang ka wei ka jat benriu bat ki don tang ka wei ka ktien ka thlik kane kalong tang ka jing sedang ya ka bakin dang le on don ai bakin la ban le ha bakila temu ban le kumta ngan pen klumar no ya ka ktin jongki khnang bakin sngo thu ya kran chu paramaki bat bakin sange no bantai ya ka kumta ka ba phla ka long ba ha ba ki tre lang kumni ka ktin baki ya kran kala kala no bat kim sngo thu shu wei kumta kala shem jing e la ne shem shitam kumno antrai da pia kata ka jingtrai haba tangka ktien omsngutu shu bania keren namar haba pani kitiar kitar lada omsngutu bania keren kanwan ra ka jing e para nong trai bat dai nadu kata ka por ta sange no bantai ya kata ka jingtai bat ublai ula pan sapret no geleng ka perthai nadu kata ka por sami ki jat benriu bon jat ka perthai bat ki jat kitin ha ka perthai bat ya kata ka jingtai belasange la ai kerteng ya ka da ka babel naba utrai ula pen sapret no ya ka jat benriu nangta ye parlo kane ka long ka jing batai lingkat kumbala tho ha ka bible kila ban syam ya ka na ka kitab Genesis khatwei lan nong ter bat an dan setia da ki we pat kilat jing batai ki bangala aban syam ndrei de tang kine ki jing batai ki ba ka bible ka yathu ban ngai ba ki long ki ba chisha lese ha ki wei ki rukam ngai nyam pinamla ban ngai ndai ya kata ngi don halaka jong ka jingai blishbun